ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Hadirin berkesorka jela kelapin mi ikan Meg Aroma Mission. Kelalong shisha ke jengker ku wiki self-help group berkumjuk ru ke Village Employment Council jeng Ishnong. Ling baga jengarap na ke office jeng Block Development Officer. Haka jengnek banjurip kelar patai kubol hari Boy District. Hapua ke jengalam Jagatan Directorate of Information and Public Relation. Ling baga jengpen baik kesorka jela laya kendui ke dikhat ke self-help group jeng ke Persara. Kemudian ke Aromatic Plantation and Distillation Unit haka Ishnong Tham. Ia ke Ishnong Tham kelas sedang lingba ke jengarap ke Sning Community and Rural Development Block daga skim MGNREGA House 6 Arjaka Khandai Araja Arpo bak ke Persara Self Help Group kelayo kumba saupunyo hajar teli kesembai lemongrass ni aromatic plant. Ia ke projek ia ke belatip kum ke Aromatic Plantation and Distillation Unit lamang pisah hadu kat Sanlak Tam ia ke lebih tingkah dari HDFC Society for Action in Community Health ke Institute of National Resources Meghalaya ke MSRLS bagi National Rural Livelihood Mission. Kajing head jangan ni Jakarta kalong hadu pra point 2 hektar bagi jingdon jangan ni Aromatic Plantation and Distillation Unit kerayap syikat daya ikan Persara SHG berkintiu ya ke yokakon. Naunu lemongrass ke dikhat ke SHG hadim gladap od yaunu pelang lesyat hakwe ke mesin bat nagani ke mesin lami ke penyang ke balaban pendan kam pencina sabon ke kinja penyang basa yeng berkumjuk ru benta ayang kiti berlat dengan jeng syak tak berjong. Nakaliang Block Project Manager ke National Rural Livelihood Mission uba walam lat es karwan lang ulayat ho bakum ke dega project hapo Boy District idan light ligi shnong brathong yaunu lemongrass bakin thop ya ke shnong berwa Tham ke bahap hapo Sning bat kuwe ke Pamlaban ke bahap hapo Pamhati. Teng changa kadi ikong semar lang thaumoi ya na ngadi na ka Persara SSG dinani na po sinong Tham dia po Block Sning Boy District ni dia Persara SSG ni dan khatwei ngut ki member ngila sedang kini Persara SSG na du ini siap aja kadriu itu long ngila ya itu dia kabangi thong ini lemongrass pat kade house nam arajar arpo de man kam shwa kane shwa tip pagunde de kita kane ka VEC ne po shnong jengi ki penthok yu le u lang lemongrass ithala ne po shnong de kumta hadin ta mangiru ki member ke SSG telong ya kwa in ban thong kumuni mo ban thong yu le u kini ki plang dawai de kumta ngila persang ban yawat di lagri de lengba jong ke block office de ki la yarap jengi ban yo ya kanika nursery plan mo da ka bagi penjekendo yang ya ki na office ka Aroma Mission ko INR Shillong kila pun kendo yang ni na ki noktai nam tu dikila batai bhayangi ki ong ba ngikwa pan ay pi ya kanika nursery plan jong udeu lemongrass ba citronella ko ba agari ai pengi ro hangtan mar kum ke SSG ro ngikwa hi bandan la ka banyetre mo kano kakam mar mensuangi syelong tu syelong ki show gi ai tu te ngikwa pan seng do daga kam ken te lengba jong ka jingerap jong block office par ka jingerap jong ka INR kila yarap ban ai ngi ki disembai ikili kisimbai ne ko kanda sari jogi te kumta ngila sedang bantung ya ude u citronella ba lebih keras kadai na du benai August arjar arko de ya trei da baro hadwe ngut ki member hi hangni de kumta tang hadin sislam pade ha u
Senam Arhajar Arpuai pada kini ki INR kila wan shim pat sembai ne kila la bandi sembai nang lena kamu seri jengi kila wan shim ne sembai bat nang ne kila la ban poi sembai hane po ri poi jengi bat bandi kisnong nang tasha kila la ban poi chopo West Kasih Hill tasha Janta Hills ru kila poi sembai nang ne mo te unta ki INR ki la shibon ni kijing training yang ngiru kila ai nang ta kila penting ru kijing rap ini dah ke bagi ai kini ka registration unit ke bangi i mata kani irang yo mata sendep kadi na du nai April mata sendep yo kani pat kadi ba nor bangi di tenral mang kini ke ini ki plang i haban on tengi shat ya kini ki plang ki baot kani kan ban penlong implang ya ka kamu ki boy ngishat hali ha ni thang untuk hisri udah kading hap tap untuk te hari nak tanda tap tap untuk his ID lepo te bisa shat kumbasa betai untuk kasami umnya ka pade handal ami umnya kumne ko bungi haban pelat bet ka umnya kada dah ni tang bandal arab umnya ne pade umnya kan song sejrong ka support ya kan ni umnya jong lemon grass nagta kakot kekya tama kumbang nila ay persyak subo kita da iset kumot kultur mah nila ban pendekam nak kanir teh ay lang ban lak itu gajing i ay landang isna sabon lang ay kanik ban kumka ban pensah ubi kan ya sabon tuli floor mop nang sagia ini udah mosquito with lotion okay. Ya kan dia takadon ta bagi sedang badi ini mo balai pau ML ngidi nyoko teka kade pade kade spa ML ngidi arspa teka ni hang ni tingisla tang ini long ka ngidang sedang bangi kan ka bangi lak senam tang ni tada ude lemongrass ngidang sena tang yo ude floor mopping nangta lo sajrela pade ngidang sena tang ude mosquito kan lemba ka jing yarap jengki Arma mission mo na ayin aslong de kila awan pa training ini siya po simap lokno tinggal iba training siya tay ya kabar sila kini yang mentahi na marba mo ngidang leha office yung ayin at long hadir niya sa yung marba ngidang sedang ita le ya phi ki bala wan visit ha ka shnong jui ha ne shnong tham kam tam e ha ka group terserah si group bakila wan visit kan tip kam banya shu Syapang kaneka jing thung yo uneu aromatic plant teka jing sedang yo uneu aromatic plant ha jing shisha la sedang baik ta ka VEC jong shnong tham kata kate ho usnam Arhajar khat khandai ka jing sedang bat penkut ho Arhajar arpho tingi thung ya ki yo uneu aromatic plant lemongrass bat citronella hakilai ki benta ki jaka hangne ngi penlut ya ka bai sembai naga liang joka blok kunta sopo nyo hajar ai bang thong ha kan area markha bat kan ka jong ka SSG bat shawei ru idon kumba kunta ya ki shipo akar ai shawei tengi so bakal long ka ek jing mentoi ka ba kraw ha ka jing perkhat ke jungi menshwa nginang mut ba ka de tang ka jing thmu ka bompoi chano here ha kat badang ya ki por ni e ba kajing sisok bat kajing thu na kaliang jong ka blok i kinang urlong na ka kapor syakoi kapor te ngisngo bakalong kajing kerku ka bakrau na kaliang ka snong ka jongi ba na kaliang jong video mo man shwa uong yangi ba ya ka snong jong pingin penlong kum kata ka aromatic village aroma mission ban penlong ya ka snong jongi kan ban thung kum kini ki jajing thum tengi ikat bah mentap deh baka taka jingkala kanang wan na koi kapor syakoi kapor haduk bangin dayo ikini ya kan ka mission mo te yakini ki mission kala don ki convergen na ki department ka banengkong hi kadai nakasat kila aya kan ka sem kasyan bat kumjuru na kan ka yumo na kan ka INR mo kila aya kan ka mission bakin shat yo ne uplang te isutu angne ba dangile hi na kaliang jungi ngim laban kotbor te reda ka ba kiaram
ngis ngau bangin la nang got sya kata ka thong te ka jing thmu jungi bangin yo ban khe yo uso jong ka jing job sya khmat hi ba lengba da ka jing yo yakini ki project ba pher mo ki balawan ai na ka liang jong ka sarkar bat ki department ba pher to snong jungi ni kerman ba kandon hi ka jing kala ka jing kentiu ha ka yo got na ka liang ki SSG bat kumjuru ki nong snong atrai namar ba tangka grup hi ka nom la hi ra ban shet yo no plang dengan try ka ne ka mission lada na ka liang jong ki grup ne na ka liang jong ki nong snong ru lada ki kwa ban thung yo no plang ngatrai kala kit bun pha kan ban ya shet namar ka ne ka kila ban shet arsin ha ka shisngi yo ne u plang namar ka dang dei ka bangi dang susdang mentau snam te ha ka shet ku de ngidang sustak shet utang mentai sibit pin na ka liang jong ka SSG kan te laj na ka ar letar lai letar e ginum yo ha ka tai shet kade ka na ka liang jong ko phyang hi ko tang ban sudi be te banong ka jing mentoi na ude plang hi na ka liang jong ka VEC kumju na ka liang jong ka group SSG kan tayo jing mentoi sibun ta ka baki di tenrai namar sita ka pia phi man shwangi di tenrai te kumut shi ka li speak up ang tu ko la poi dak po hajar tenrai kan Betul. hang de si akar na ka VEC bat plus tang ta so jong ka SSG ka no la long lai akar sya khmat hi ladangi i ba ka de ka kam ka long sukses ka biang te kemut ngin nang penyar syu ya unu lemon grass ngin kenturu i kinong snong jong mo bakin ya tit sambai na ka SSG bat kumjuru ngi don no plang na ka VEC long ta ka ngin ya ai sambai bakin ya roi kin ya wan ban shet ne tang bakin ya yo ikot kat kum ka jing ya kran so thu jung bat ki SSG member mo ki ong ba ki don sipun ki jing pen kala na ka liang jong plang kan abala temni mpnyang kum te ki la ban pen kala sabon ki la ban pen kala jing ta ki la ban pen kala kum ki ban sai e ru kan ta dengan so thu ba no plang long ya ya bun ki ban ta kum de ban tang ban chupan kala pnyang itu kan ya kata ban ong 80% kam la ban long mo hare ngi i ba kajing yarap kadan ladangin thung yo une kam tam hakini ki area ladangin prat yo plang em baru khoj mut kin nom don perjong te upsen teng teng ngi sa ya kendu hi trai de ba shu yai lenti kum tu na kum no reban syong teng trai tre ban syong nomor don jing smart mo ka snong hi hadu menta kumut ba na kaliang jong ke VEC tang ka bayo di tenrai bi kum tu bandi shkwe teng ila yo ban ban Quân trúc này aku bedi buat kena teng juga di walang mat karwalang tinggal di blog project manager jasa ni ka MSRS NRLM hapok ni blog umsning office jong blog development officer umsning sin di blog dia aku bedi buat kani ka jing sedang jong kani ka kam kalong ba hak baningkong kidon ki mengi ba ngi na ka po sekpor ma ka blog ngi haban page ma kina ka banta ka jing don kam jong ki wajib ki pajba kam tam ni ki thain nong kedong ki bangi i ki bun ba ki don ka lat ka bun ba ka baki ki la ban mo ki balak ban penmi na ladiru namar bangi i ki bun ba kita ki resource mo ki jing don jing em hapo kani ka member yang ka jungi ka balang ba jong kani ka jing don jong kini ka cakar ru sani kani ka ba seiso ka balak ban le kumi kini ki kam ka bidi kani ka plantation mo ka jing thung ye kani ki plang di uni plang ka de ka basdang kolong ba ka jing thung yu plang kam hakabas sedang kalau ba ngila sedang lang ba ka VEC nang ni po ka snong tham dia hakabaki nakaleng jung ki VEC rangkat mo ki nongelam nakatuka nang di ka snong di kila penlong kila wan ra ya kan ka jing don kam juki ba ikwa bantung ya uni plang kan uni lemon grass bangi om dia hakabedi buat kani ka jing sedang juki di kila ale ka plantation tu menadu tu kisnam arja ka khandai arja po teter di kila ya kata di kata hi kari ka ba nakaleng jung ka jung blok lembaga MG Energy di kila penya ya kila sedang ya kani lembaga job kat dia hakabedi buat ka jing mutoi ngi suku mo ka jing mutoi kolong ba tentang isu perkat mengir dia page kini ki self help group apa kini ka blok umsting jung iru
te hoi ki don ki ki bayo la ki jong ki benta ki jing mentoi ki jong ki ru tin dei ke ki bangi ba kalong ba kani ka jing mentoi ba ki yo dang ni nama ba ka khamduna ku kini banten ni ke dada ka khamduna ka mot maki ru ki yo mensim se bandiru ku mot ki dang mo ki kila bandir se la kila bandong ru ba kala bandong kanum don da than kata ka jing dia jugi ka dor si ka bandong kompetitif mo ka ban ya kani nali ka ban ayu bat ki wipan Tindri kai dengan ri ko ba berhamai ba ka ju ko ka long ki ju to si bu na ba akan ni ka sel ku kumbangi la na ka po se ko ngi ji keren ngi ong ki ba mo ka long ka ji ker hui ki na ba leng ba ka ikan ni ka ji sedang ju ke ba da kan ni ka jing mi ju kan ni kemut kunta ki kala ban pendap mai kini ki long ying ki ju ki ha ko be ba kan ni ka kam na kan ni rukan kersan hi ya ka yo ka kot ka ju ki long ying long sem ju ki SCG members na po ka ni ka group ni apa ka jela jungi tengem ngem pat tip mo kindon kan teli dari hang ni apa blok jungi ka bang yi kadon ye menta ka don ka bang sedang ka sedang nengkong du ka apa barwa ka bagi siang di try besi khot iba bes dikata ka wei ka ngilau nong ka sedang ya kan ka project juga ka aromatic plant di hari nang tu pada di kan ngi sawan sakani ka unit hang ni apa tham tingi don terus ka wei apa mesti ka di chatik thai mesti sedang pamabandu kani ru kila don hakini ki apa kita blok jungi kan blok muslim tama hakiwi pada tengam empat ngam tip yang ngasutu ki don kiwi tama ki babon kembala penso mener ki bon ki don ki ba ki bon thi u plang ru ru masyar kiwi ki jakaru kiwi ki district babon wa ki bon thi tengah ngi hi bakin la bandon trai lada ki empat don ya ka unit ru trai wat kan ka plantation jungi ru kan don di dari nak kemta jung tu nomor ba nak kemta jung tu pada kidon kiwi pada ki bathung nu klang tambah nak kim don ni kan unit di dari ka jung don jung ni unit kalau bagi kita bathung nu ka ai men sim ba kila panwara hang ni ru di kila panwara yang tu klang ki hang ni kemut pan proses lah ka unit jung tu lembah ka jung ya trai lembah ka jung ya penyat ka jung ki ya ki kam ka jung ki trai ka jung ki mukun ki ru kan thai tiba kila ala nomor ba mo kanir ka digawi ni ki kila udang nomor ba ka aromatic mo aroma mission de ka ba na ka leng ki jong kiru ka kham yadai hi ba ki thai nomor ba mo ki kam hak mai di ba ki thung ham tam ban mi kini ki jing sma ubi ba kan ka jing mi ka jong kiru ya kini de menta kila mi mo ya kini ki umpriang ki jong ki ka ba kumnu ban mo ki ya ka ba menta kadang long ba ki dang mi ya kini ka umpriang ki jong ki ka long tang ban mo ban yada na ka ban taban mo ban nak mendak ki skan ki perjong kini kita bakin ban sat haki ying kisem juki gila ban mo ban nyat ying ru kita bat rajuk ko ru ban pen sma ubi mo kalau balong telekom ru ya ka ying kisem la ni kan ka jaka ka juki leng bakan ko umpiang bat kini ni ya hot kadi ka ba hi hadu bagin dayo ya ko umpiang namba ba kani ko umpiang ka ban kong kadi ka babi nang ni kadi bi ka balong mo ka ba kadi bi ka balong ro mo ka badang klan ba di dari kidon kam dia ban khlek ka di na daw leng ba ka jing yo juki ki training ba pair ka jing kersan lagi ni ki pat ki office sekam ki project ba pair ti kila ala mata ban le ka taru ti kila penmi hi kita ki kembangi la hang ni kila don akat tu kan ni ba kidon ba kila ada diru ya ka uteng juki di mentaru ka ki bangi ka next step ka juki ru ba ngi tutu ba nomor kan ni bedi ba kan ka uteng juki te mo kala along ka wi ni ki sen maka balak berkemi kijing ubi mata kidang kila persyang mata ban le ru ya kini ka begini kisaban ru nama teng isu ba kisaban ru kidan hila kijong ki banta ki ban hap ai kijing sma ubi itu kisaban ru di kini ru uta kila wanra mo kila persyang ban le hanil makidan ka tu kani ki pat ki SLGs ki ba kila yele mo kini penmi kini kisaban kijoki dari habakut dia teng don kam ban hit itu kijing mo kijing pen sma ubi hap ithiat syabar dan kemudian dari mentah pada leng bajung mo ka jumba ka jing don juga ni ka mati di mentah kila ala ban mo ban penmi ya ka wi pada ka jek sabon ka ba mo ka ban ha ka ju por ka ban ya mo ka ban yarap hin na mentah jong mo ka jing kuit ani ka ju por mo ka ni ru ka adlong lupa ka wi ni ki wi along ka wi ni kinja doi penyok nyang ru de na ta long kila persyang ban le ka ni ru tikini next step mesti ki si por basawan sing sang nang ui nang ban bahas su ka total cost jong ni ka project ka de khatsan lak total na borok pek bang yo de kata kadi total profit include ya kaniga unit include ya kaniga storage include ya kaniga plantation dengan VECs de kita profit ya kaniga total kau estimate ko hatsan nak tam hi ka tam ya taru kata kadiga syapang jong kaniga project hang ya ka persara ni ong kaniga persara SG mo kaniga aromatic plantation and distillation unit sebenarnya ni ko ka sinong ta
ban penya di kini maka sika kadon kam hi bandon ye ki nong pej Today nama dah kata baki don ki self help group baki lagi village organisation ki benang pokok nasional di lengba jungki pat ka ladon ka jing sempu ka jungmut ka penjuki ba kumia kini in IT bakin page baki ni ki self help group ti hang ni ru kaja hang ni ba ka kawe ni ki self help group ka ni ti ka shim ya kani ka banta ka jungki ka ba ki thung ya kani ka jaka ya kanu plang kani ka jaka ha ka jaka ka jung we hi ni ki nong elam jung kani ka self help group di hang ni hi sedang ban yo ki training sedang ban ki training jungki sabar ke ba nak kalian jung kani hadian bengi ayo ya ki jing muka jing tip na po kani ka Institute of Natural Resource te lai utip bagi don kam ban pha ki brio bakin le ki training nama kam dari than bang bakin ki chuthung yu plang ha bakut kin le yu pat le lamba ka jing long jungki baki hab balik pentibet ele diladi ti bakin yo ik ni training juki sabar rukum ju kila ye da tip pendep ik training juki profile ti na kadang ndak lawan chini ti na kadang jong kini ki mungkin ki office ki tekam ku fair ki bangi don ru na kadang jong kini ka kawi ka search ku yo kali kawi ka CSR project jong ka SDFC ti lengba juki kila awar ra kan ban pensna ya kani ka perlong ya kani ka jaka juki betung ni plang ban don ya kani ka area kani ka jaka juki yang ni bakin sedang ya kani ka unit ke juki ti hading ka jing sedang ke juki te katahi ka jingi trilang mo lengba kini ki tenat bafer ki bayo ban bahaya kini ka kam te kata kala wan ra na kaleng juki ru kila i baka kalong along sukses hamtam de ka jingi sim ka jingi trilang na kaleng juga snong mo na kaleng ginong ilam snong ru kunju te kala perlong ye kini ki kenthai mo kini ki self help group de kini po persara SG te bakin makir ki yo mesim kin te dak yo mesim kumta kamot moki sedang manta ban ye penstom ila diru te ka jingi penstom jiki kam dari ba tang baki yo ya kani mo bakin chong au pengila yo ikini deng kamut ba kelahun kumta dei makir sung thu ban punya ya kadi kam dei ko basuk dina takara gi hapdan kam ya kani ka training juki tiki lai ban mo ki hapan kili ban sha betubit elbi bnu ban punya ya kani ka unit hang ni te kata hi ga dian nang tu pat ngi lai i ba nakila dep kita ka jing betubit ka juki ha training kerfer dina kaleng jung kini ki napok ka INR ba napok ka ni ka search ru tingi la don ka jing pen baik ba dekat bat ke blok office tu ba bandu ya kani ka unit ni jadi na tak tahu kalau bana kalian jung kani ka ikin gi machine tika kani mo ka kami oga INR tika kani ru kala pelut kin tika onra kan ikin gi machine ka ba ka kos tu kani ru ka poi kum ka kita kamba nyulak tam di kumjuru na kalian jung kani ka search project dan baju kani ka SDFC kini ru kila onra ban penbaha bandon ya kani ka mo ka uga storage juki anta kini ki jingron kam jongki ki toilet facility sa kajuk for penbiang yang ni ka madan dapat madan yang ni ka jaka bakin install yang ni ka unit tikani ka di lengba ka jing simenta lang kajuki ka perlong pare ba kumni kum bakalong mata hakasisna haji sa kam kajing thung juki kalong man ka port baik kat ba ma kila ada wat kembalong kani ka banta majisa menta unu benai nu pemba teng kal akut ka jing thung mo kelas kari mentahi di mentah terang mentah nanti sedang plantation juki ru kan ya ma ki dalaot si kidon ki jaka ki bagi hak bantung nama mentaru mredi wong bagi tama kila dak thung kila ot turu ki hak hiban mo ban khuj ya tu ka jaka lani ban pen imbiang ya tu khando khanang bau ni plang ru un kham he kan te bat kuju por ru ki dang persang ru mentah ban pe ki wei pat ki kini hi ki ju ki jingthung kiba kila adon lupa ka jenggut ka kadon kala adon di kui kerteng bat kiba jadi ba kini ka aromatic plantation ju hadu no por ka kalong iban ot ti ka slong tang ban thung bode te kala mata kila digi por telang bode te kam longshu iban thung te riwa wedi ka jing thung ti te kunta hela da ka lu ka por ti shani te ka kam mo ka khandau te ka dang long hi ban thung lagi kaduk ibnai Oktober ko yo nu phang digi ot bi kuntu ngat te fila bani i hang ni ru digi kom ot ki shuot bi kuntu kama ki hab banjit namar kidon ki plang padela ra ki tu ki badang makidon ki plang la ring pe kidon ki ba kila da kila kham slam long ki la kham dunati ka jing mi juga umpleng te kamot kidon kita kan te kat bagi ki kidon ki jong ki plang kidon ki ba kham pen mi bun ko umpleng te ko namar ra ayaw ti la su thu hi la ban mi chu kamar wala kata ru long kadon bi ka jing mi pada nak itu hendik katahi ketika sepang jong kanika unit